jing bun bat jing isne ngam trashu nit wa jing di ya jing ito ngamila tetsai daunga na pomausia me pendap sanyanga kurijonga me pendap sanyanga kurijonga yaungan bo haungan so yang undang pen buku baru sirente jingen jongma ngan sapena damile kunta me pendapin yang atrai daga jing bun bat jing isne ngam trashu nik wa jing di ya jing ito lamila tetsai daunga na pomausia Nilindap sanyanga kurijonga Nilindap sanyanga kurijonga Enya roh bansungu malagapol Ya ka sakramen bakutam kaduan kaburom hau pa rau kun beraman sim bukut kumalalong hakapamaningkong juntan berbor junam la junam amen. Ku henmen ku para be ya uji siu don hakamat jong ibenta jong ing kerpat gin tuai bagin wan ra ila ki jong ki jing tumu jong i hakamat jong u bo un sngo un sngap i ki jing tuai jong i kanang ba ondang i le pai no nang ni ngin ra lang bat ngi ya ki jing ai bangi yo do u bat man sam lem shaki wai pat ki bam shim la yo ban wan shim benta hakani ka jing mani bat le ruble ya ka donut bu khut tam jong u jisu enya ro man sngongu malakapol Ya ka sakramen bakutam kaduan bat balong blay kaburom au pa rau kun beraman sim bukut kumalalong hakapamaningkong juntan berbor junam la junam amen. kajubab jong pi ku try jisu ku sim ka jing so ngi shanya amen Kutrai Jisu kusim jingsok ngishania amen. ku try jisu ku sim jong ka jing so lingba ka pop ngi ki priu ngi la du no e ki jing so bangi em ha ka jing shitom bat jing jinjan Henry ku try bim shim la i no yangi milawan ha padeng jongi kum us iem ka jing so mitip ba ka jing em jongi ki priu ngi don kam e ya ka jing so ka pawan na me ngi nge ha mi ku try bat ngi shanya ha ka jing so ka pa mi ai ka jubam Kutrai Jisu kusim ka jingsok ngishania amen. ha ka miet balakaya me ki angel ki larwai ka jing suk ha pertai ha ki brio badan kamuan baba ku try jisu ba ien mi hikai yangi baka jing suk ka pasisha ngiyo tang habangi pen i kamuan baba pat kata kalong bagin pendep iki hukum jong ublay ha ka jing em jongi bat bangin em kat kum ka jing hikai jong mi ka jubam Kutrai Jisu kusim jingsok ngishania amen. Nyaro ili ku Jisu Ya ro eme ku Jisu Ngimani imi ku Jisu Ngimani eme ku Jisu Ngisongo imi ku Jisu Isngong
Ngi IT ladi hami ku Jisu. Ngi IT ladi hami ku Jisu. Melang ublay jingi ku Jisu. Melang ublay jongi ku Jisu. Melang utray jingi ku Jisu. Melang utray jongi ku Jisu. Melang ka jingsuk jingi ku Jisu. Melang ka jingsuk jongi ku Jisu. Melang ka jingim jingi ku Jisu. Melang ka jingim jongi ku Ngi ay Jisu. kublay yami ku Jisu. Ngi ay kublay yami Kublay shibun ku Jisu. Kublay shibun Kublay shibun ku Jisu. Kublay shibun ku Jisu. Ko tray Jisu kun ran. Malapandap ingi da kejingkemen hagidonut jingi. Malapasay ingi da lag jongkemet bat kesnam bangdip yo kejingim ke bapura kublay be iet hakamat jemi wan kumni kum kirim ngai nakelang kaparish ban kaparish jongi bandam hakamat jemi kublay ban mani ya kejinglong siem ya kejinglong blay ya kejinglong konrat jemi halor jong ki baro ku Jisu ngiso shingan sibun haba medan lang bat ngiso kemen sibun wala kejing jar kiban na kejing jingi Hari melang ublay jingi, madu kunrat jaga jing jingi. Ajibab jepi kalong kutrai Jisu, sim jingsuk ni shania ame. Kutrai Jisu kusim jingsuk ni shania ame. Paulus apostol hakishiti ceki Kristan harom uang. Kahima ublay kamdai kejenbam jindi, ada kahok bat ke jingsuk bat ke jikmen hau mensim bukuan. Kutrai terap ingi mensutu ba ke jingsuk kawan nak ki bakin japertai andrai kawan no mensia bakut jeme ubay sabat ngi bapan syai ki jimut jeperkhat jingi kajibam kutrai Jisu kusim ke jingsuk ni shania ame long belagerku kinong penyesuk naba ankhat iki ikon ublay kutrai katnu mekhen kor menyokor yakitu kiba IT yeladi haka ban penpliang ya kejingsuk hasla perthai mekhot iki kikon ublay mehi kutrai melawan ban penisuk yo ubriau bat ublay nginget kutrai bakani kadai sisa ka kamram ka bakrau tam aba melapan khamti hangi bangin long kinong ra jingsuk hakani ka perthai ka jubam kutrai Jisu kusim ka jingsuk ni shania ame katnu ka itanat halor kilum ki kejat jong uta ubawan ra ya ka khubor babha uba penbena ya ka jingsuk kat kumno Isaya ngi sngow yang ini ki kentien kumta kutrai Jisu kusim jingsuk melong ubala kerkhutam namar melawan ra hangi ya ka khubor jingsuk ka khubor babha tam ka ba mela ai hangi kadai ka jingsuk mekwa yang iru try bangin long kinong ra kubor jong ka jingsuk ha kane ka perthai badap tangda ka jing yesun ba ka jing yale kumta try ngi khot yami ka jubam ku try Jisu kusim ka jingsuk ni shania hame tinamar kata namar lapen man hok yang ida ka jinget ngilaya suk bad ublay leng ba utray jong i Jisu Christ katkum na kasiti jong Paulus sa Roman sa sisin malapan kan mau yang ikutray baga jingsuk na ublay kawan hangiling baga jinget jongi ya ka khubor babha jong mi klam ka jinget hami kutray omdan jingsuk ka basisha daitang ka bangi pedyang yami na do ka mensim bat ka do nut bangi yok mat shisha ya ka jingsuk ka bapura kumta try kan ran tuai ka jingsuk halor jongi ya ka baka perthai kamla ban ayangi ka jubab kalong kutrai Jisu kusim ka jingsuk ni shania ame en yero bat sngongu man la kapor in sakramen bukuitam keduan bat balong blay ngalai thu ya kani happy khnang mapidup syam jingsuk hanga kaperthai kan sa penjenjar yapi henry tu shania ngala job e kaperthai kutrai malapan kan mau yangi bah kaperthai ngin syambun kijing e bat kijing tenjo ki bathapan pendo jingkermen yangi henry me ai jingkermen pat yangi namar ngitep ngala job thiau ya kaperthai bada ka bashania hami ngi syam kijing sok bat jing jai jai kajubab kutrai Jisu kusim jingsuk ngishania hami ku jingsuk nga ino ka jingsuk nga ino bat pi
Dai ka jing suk jonga hi kebangan ai hapi. Ngamai api kumbaga le ka perthei. What's ngau diau bat wat syaptiang. Kutrai ngiti baga jing suk baga perthei ka ai. Kalong ka batang shikalimat bat ka basyukur. Kaspa perthei ki jing bha ka do ki mai jing suk ka basisya. Henry ki penlong marau yangi. Dai tang mami ko try. Uba ai ka jing suk ka basisya. Mat baga perthei kamla ban shimno anangi. Kajubab. Kutrai Jisu kusim jing suk ngi shanya hami. Ngi shimban barjirwai kaba san sepakat kendai. Minwai tak khot ka beningkong. Long bla ku mami ko blai ko konrad. Badai hok manjiro kerteng jume. Ya roh ya utrai ajing kmenne jing shito. Ya roh ya utrai abadum ni habashai. Ya roh ya utrai ajing kmenne jing shito. Ya roh ya roh Utrai ulong kinrat at yangi jukle. Na utrai ngimla ban pet na udan lat kilan. Ba utrai ulong kinrat at yangi jukle. Na utrai ngimla ban pet na udan lat kilan. Go Jisu ublay basisya, but ubriw basisya. Ngiyaro yami ngisngongu yami. Go Jisu kukun bamarway ublay. Ngiyaro yami ngisngongu yami. Go Jisu balakha nakamaria thay sati. Ngiyaro yami ngisngongu yami. Go Jisu bala job yakijing penshoy uksoy. Ngiyaro yami ngisngongu yami. Go Jisu bala hikay yangi banmam. Ngiyaro yami ngisngongu yami. Go Jisu bala hikay yangi ban iet mar kelyang. Ngiyaro yami ngisngongu yami. Inya peteng ka dekot. Inya shim ka nambar ka jirway wa aspa kat para. Shitukon. Ku try jangan, ku play jangan, miri lagi.
jubam ngiro eme ngisongo eme Yero yemi ngisungu yemi. ku jisu balai kai ngi ban iet ikinong syun ngiro eme ngisongo eme ku jisu balai kai ngi ban long kamlu bat kijing syai jo kaperthai Yero yemi ngisungu yemi. ku jisu balai kai ngi ban yarab iki baduk bat ki bapang Yero yemi ngisungu yemi. ku jisu balai kai ngi ban isnai Yero yemi ngisungu yemi. ku jisu balapan kot iki bapang Yero yemi ngisungu yemi. ku jisu balapan pet iki pamatla Yero yemi ngisungu yemi. ya shanya utrai ajing kmenne jing shito shanya utrai abaduni abashai shanya utrai ajing kmenne jing shito shanya Bautrai ulang kenrat badyangi juklen Nautrai ngin laban peta udan lot kilan Bautrai ulang kenrat badyangi juklen Nautrai ngin laban peta udan lot kilan Ku Jisu balapen yat yaki badko kajubam ngiro yami ngis ngongu yami. Ku Jisu balapen keren yaki bamlat keren ngiro yami ngis ngongu yami. Ku Jisu balapen kelai yaka syakawan ngiro yami ngis ngongu yami. Ku Jisu balatung yau Petrus ukli du jangka balang ngiro yami ngis ngongu yami. Ku Jisu balajit yau Paulus balong apostol ngiro yami ngis ngongu yami. Ku Jisu balahikay yangi bansyanya yau ublay yukpa ngiro yami ngis ngongu yami. Kirmen ha utray ajing Kmenne jing shito Germen autrai abaduni abashai Germen autrai ajing kmenne jing shito Germen autrai Enyero bon ngongu malakapor. Onyero bon ngongu malakapor. Kuy tama ka balong ble. Onyero bon ngongu malakapor. Kuy tama ka balong ble. Kaburom hau kpa brau ku brau mensim bakut. Kumbalalong ba meningkong umjumenta babarabor junom la junom amen. Shim ganamba jingwai ka bashispa prapuway. Shispa prapuway. Kajing snow pa, kajing snow pia, banon mon me, kodrai koksyan, nga emami.
kerpat beroi papa bersubaban yeng sakramen kelawan subaban yeng lah En yero bat sngongu man la kapor. yang sakramen kuitam kebalong belai En yero bat sngongu man la kapor. yang sakramen kuitam kebalong belai En yero bat sngongu man la kapor. yang sakramen kuitam kebalong belai Kabrom haukpa badau kun badau mensim bakun. kumpa kelalong bamringkong keju mentar barbor junom la junom amen Kajubab jong pi tuisen ay yangi. Ko donut bakuitam mu Jisu. tu senei yangi Ko donut bakuitam mu Jisu. tu senei yangi Ko donut bakuitam mu Jisu. tu senei yangi Ko Jisu bayin. Nyai nguai dem yami kam tame menta kani kesngi bakerpang. Bada kani kano pai sngi. Ba medon ringkat badngi. Mila ai ngi kani kalat kelenti. Ban peni ya kata ka deiti ka chongi bangi dei ban ngu ban dem yami ku blai sibun ko trai Jesu ba miladon ringkat bat ngi menta Haga jing jar jar jong dok nuot jong man sim ko jongi Tingin pet chinu belai try kan rat jengi budan akmat jengi. Nangit kem udon shibun ke ban a ya pi nga mata ka sngi komen ko para be ye. Ukwa banong ya pi nga mata ka sngi yule se kam dei ka spa ka pau ko jong pi. Kam dei ka bor ka sor ka jong pi ka jong a. Ka ban sa pempu samar ke you know belai try kan rat ujong pi ujong a. Hindi ka jingay song bha ka ba krautam ka bangila man ayo menta ka sngi gomen ko para be ye. Kadai ka ne ka bangile menta ka por ka jongi. Ngait kemu traju sukan ral menta ka sngi upet yangi baru ong yangi.
Ba pi ai ka por ka jong pi yanga, pi ai ka benta, jong ka jing im ka jong pi yanga, ko khon be e jonga. Be e ko men ko para be e. Namar kata ka ni ka klemat. Hashwa bingin yaro, hashwa bingin mane, hashwa bingin rai ki sur ka jingi ki jing ruai. Tungin dem kendiat ngin ngam sa kajing jeliu jong do no jongi kendiat ak ni klemat dada ke eke ka bajia saudong ha ka ni ka jaka ka pentot ka penwet yangi ngi la ban khabret ki khamat jongi shipang ha ka ni ka por ban ngin shimi ka ni ka por bakin sai tam ka jongi bat unu play try kan ra jongi ubadai na ka daw jong u ta ka daw ngi don hang ne ka man ka para be ye Dai nak daw jog ning do nut ka ba kraw ko jong u ta ka daw ngila ban wan hang ne ban ro ban lum lang ban ong hi u mo u de play jong pi jonga tunginya snap jar shipang ni khmi la ka jong ko ban sim ko jong i ban ngam chi jing jeliu jog do nut ko jing i ban ngin pai dien kendiat bangin ong ko tra ji su kan rat keren ko trai man ta ka sngi na ba ngau cha kri jong me ngakloi ban singap keren ko trai na ba nga ka kri jong me ngakloi ban singap ya me ko tra ji su kan rat man ta ka sngi ko tra ji su kan rat kam dei ka mon ko jonga hen dei ka mon ko jong me kam dei de ka bor ko jonga ko tra ji su kan rat hen dei ka bor ko jong me ko tra ji su kan rat kam dei ka jingim ko jonga hen dei ka jingim me la IT na ka banta jonga ta ka daw nga don hang ni ko tra ji su kan rat be ba theng tam namar ka ta nga khot nga were pi ko men ko pra be e tengin sim kam kai gini kapor hendak ingin sim ya kan nadu ko do nur ko jongi pengin ong you know play try kan ra jongi ba mame medeu play mame medeu sim mame medeu kun rat u jonga menta kesngi pa ka do nur ko jong me ka de ka do nur ko jonga ko jisu be tengin sngap jar sipang ngin khmi je la ko jong men sim ko jongi pengin snok tilang ba nu play try kan ra jongi ha ka jing ro ha ka jing ai nam ko jongi Naga gospel jong Matthew skelnong khat way. Kerkor arpo pra kepen ken mau ingi ong ingi ken tien gi bangalios ngau la bun sien yele se kejing im gojongi. Uong wan changa pi ke basi tom mat ke bakia jingket ngangan sepenjat thai ya pi. Nginum tip komen ko para be ya. Ke ei kejing kejong pi. Ke ei kejing im kejong pi menta. Ke ei kejing long kejing man kejong pi menta. Henry ngi kum ka yeng ka sem mentah ka ne ka sngi krui ngi lum lang hang ne ngi ai ka ne ka por ko jongi you know play track and raj ngi ngang ets kem tip lut ya ka ei ka ba mangi ngi don kam Henry ka tien jong play kam kut tang hang ta kam kut tang ka ba ma un ai ngi ting ja thaj ka de khod ar bu khandai ong yang ngi kum ne ba ya ka ling kor ka jonga hikai na nga Namang ngalong ba jam not ba pas ngau rit ka do not kaman ka para ba ye ka ba pen ken mau yang i ka sngi burom ka jong u mata ka sngi ka do not ba khoi tam ka jong u ba duong kenang ba ka men sim ka jong pi kan sa shem ya ka jing ja thaj ba ngang ets kem ba kan de ka jing ja thaj ka ba pura ka men ka para ba ye namar kata tungin pai shu ka ne klip mat pangin ong yu medei u lok u jonga try me long u lok u bakordor ngalaban wa chidu bakod ke pertai jisu bai nganom chem ku me jisu a me long u lok bakordor me long u lok bakordor jisu Try me long ulok bakordor Try me long ulok bakordor
bat ngai yame ngai tang yame ni nengko yang Try me long long kodor. try me long ulot pakodor try me long ulot pakodor bangai yame ngai tang yame me ningko ku try ni pen benar ki kamba jong me ni pen benar ya jing spoon ni jong me ya ni ku try ni pen benar